Kajinglong shitali kadai ka way naki lising lam ong kadai ka donut jong ka jing duai ka jong ujisu nakamenta jong ka balang. Lo ha kami aswa ya ka ba ujisu unsha kemno lene unsha deno. Long ba ujisu ula duai sa kerpang. Bat kadai ka jing duai jing sa kerpang ka jong u kadai ka balabu record da u apostol Yohanes ha kadai ka gospel ka jong u Haglanong gabakat nyong in ibarat ko way ka kerajpang juga jing duai ka jong Jisu. Yang kadang jing duai sa jong Jisu ngila pun pia aki lai teli ki benta. Kabaning kong kadang jing duai jong jing kerpat na ka benta ya lede. Kamu Jisu kerpat am toy lede ka dekat kabaning kong hadu ka dekat ka basan. Nang ta ka ba arpat ka jing sa na ka benta jong ki apostol ni jong ki kan arngut ki sunran ya ka bangini i na ka dekat ka ban riu hadu ka dekat ka bakat kindai. Pat kabalay pat kadai kajinga saat na kabanta kiban sangat ya kata ka gospel kabalay lap na dekat ka ba arpo hadu dekat ka ba arpunre ka buat ka jing duai jong Jisu kadai ru ka ba ula duai nam ta janga jong pi kiban sapedang ka gospel ka phang pedang jong ka jing duai ka jong Jesus baro ka song kerna ha ka way ta kalong ka burom ni ka guluri kadai ka tin burom duna nakaprasin ka ba Jisu ulap nan kam ha ka jing duai ka jong u kalong kum kata ka phang pedang ni ka team jong jing duai ka jong Jisu ka jing plet jing mot jingi ha ka ni ka jingi kai kan dai tang chapang jong ka ni ka jing duai ka balai lene ka jinga sa ka jong Jisu ka balai ka balong ka bakaran kan chapang jong ka jinga sa na ka banta ki ban sanget ha ka gospel ha ka ni ka jing duai ya sa jong Jisu dan artli ki ba Atli kimat ki bau Jisu uplet jumat ane ka jing duai ka baningkong ukran sipang jong kata ka jinget hau nagam taban yo ya ka jing penem ka baar pat kadai ka jinglong shitli jong ki banget tadi ka atli kimat jing duai hagane ka jing duai ka balai haba kran sipang ka jinglong shitli Jisu duai nagam ta jong nga jong pin ta jing ki banget baro bakinya long shitli kum balong mau bat ukpa ujong u ya ka bangini i kanya ka dekat ka bakat way dekat ka ba arfu way dekat ka ba arfu ar ba dekat ka ba arfu lan ya kani ka jinglong shitli ka jong ukpa ba ka jong ukun nilai i na kar kom tray kam ka jong kine kata kalong ba ukpa utray ka kam ka jong ling ba jong ukun ba ukun pat bolong Jesus Christ ule iki baro ban pin ngobha ya ukpa ujong u ya kene pini i ya kabala saki daki dikot bergelendong di kemat jong kitab Yohanes nang besan dikot ke balaipo bergelendong bopra dikot ke ba arpundai balai ba Jisu uduai sepang kamensim jong ka jinglong shitli balai ba Jisu uduai sepang jong kane kamensim jong ka jinglong shitli jong ki banget kadaw baro kalong kenang ya ka ba manga mo pi ngin la ban ya lap ya uta uba ublay ubau pa ulap pa sekan ke pertai kat kum ka dekat ke ba arpulal ni banyak lap sepang jong Jesus Christ kabalang kada ni ka mission par ka mission jeng kala pau pen ringkau ha ka jing tho jong Matius jing tho jong Markus kum jo Lukas kum jo kini di atli ki mission ki ba Jesus kan upa kan ya kabalang ya kabanle kata kalong banyak lap ya ka gospel ban pelong senran bar kum juru ban pensan perang ba kan ya kita kan ke balap yang Kristus Jisu lingkot ngilamanong ka evangelism bat ka edification aktin parang ka jing yalap bat ka jing pensan ban perolong ya kene ka kam ni ban perolong ya ka mission ka bau blay ula pen kam ti hanga ba pi kadai tang na jaba mangikum ka balang gidan ya kata ka donot jung ka jing troilang Malak ni terailang pat dan kam ya ka mensim jong ka jinglong shitli ne ka jinglong kawai namar klam kan ne kadang ra ya kata ka jinglong lakloi ike begini terailang